Kiong kasap kalong tang kasam. Lada panan kam da jing mentoy ai. Kubli pi baro ngi na kalyang unong san Hima ngi pidang sobhai pi syaka program kisaw ayom kipor. Mentangi dan hang ni banyakan ba iwe Samla ibala tip kerteng Mandy Mawthoh. Iba penan kam ya kasap Jong hakaban shen. Mandy Mawthoh tang ba ide nong shen. Ide ru ba ai ji hikai shiki we pat. Hajuh menta Mandy lahikai ya palat chis pa angot ki Khana hakakam shen. Barila longru iwe ibri ibala ya lam lenti ya ki we hakayo kam yo jam. Dia menta ngini kenduk bania keren ber Samla Mandy Mawthoh hakayeng shet Jong kabla tip kum ka sweet sensation cakes and desserts. Blueberry Naza Kong Mandy. Hai Kum no pilong. Klan ki pada Dia ngarung aklan dia kini students ja kini bomb baki shed mentala mentaka licensing ya shed ikini borok hat so mentaka si pada ke presentation kan tingin sedan ke tea party shibet ki family jeng kini ki students kin sawan in se di shalang ki shed ki students borok hat kini so ngidan naduk ki cupcakes haduk ki eclairs ki puff ki desserts lihat lagi kini borok hat bila hikai laslah ngan sedap shis 6 la June bangla hikai hat Pisdang menu Ngasdang last year June. Pisdang hina lah dia. Nala dia hot self. Nice. Yeah. So kini kidang ya bun come for the presentation. Kat no ki students in hakaway ka batch ngala banshim approximately only 12 students namar ka jakaf come the head kanda. Te tang hadu 12 students in one batch. Lebe hayeng. Hayeng but hakaway day begini ki tiar kita ki jingba me pt ki pelot pt ngathiet hi dang ila dap ya shed kumni man la ka namang idan class license tio. Te man badap shed pre ki students ki ra hayeng ya ki jingba. Te kumenta ka ski pre ngi invite iki parlok but iki family per bikin mandi syak and shibet PD ro dia like in the sense how nga dia ngada ki orders ki brio and all that but then dia nang ni TM ini ki jingba pat long da ki order ki brio ki shit yarap shat lang kini shkan komentar dari bakabun ka bulk ma te how I recruit ya kini ki students janga hi bangan so for example komentar ro hang ni ba assist janga ban hikai lang kini ngadan one of my niece she's also one of my student but adin I bedroom ide assistant janga and ite ro ide student balak pas nang ni hi so they in turn pada ki help yang ahang ikan how come kapor Christmas ring bangi buon cake te hatu kapor ring ikhat iki students kam bun ngat ban pendap iki kam so tenang ban penne pensa iki gi jingbang ningkong do kadi ka jingkhut jing subama kebudan kam ha ka bangi shen te ka weiru ka storage kum ka fridge ni dan kamha kum ka packaging ni dan kamha food safety which we always have to keep in mind ka food safety ru te hadin time management kum no ban manage ka por jong phiru te kita ki ding asmo ki ek jing dan kam but hoi kitiar ki bangi penan kam ru ki ban check bhaya ka expiry date ki ek tu ma bangi mde ban penan kam de kitiar ki bala asa ka shelf life ka shelf life most dekini ki jingbam because they are desserts pe kum kini am ngla ban bu palat ya ka ars ni lai ski like na ki cookies ngla ban bu hadu nyos ni te namar bangim use any preservative fruit te ngimla kan ban use palat ya ka takin kum ki desserts anything it's just you order and hab bam na kalong pila your license FSSI ayo ada kai garu kom appreciate thau ne buat haba pi le gi recipe Kawai fi hab ban try ya ka recipe nang ta fin hab ban test ya ka recipe but fi hab ban improve ma kumbangi ong namar umdere bangala hikai na ene ede te ka jing nang janga barok khai ka jing nang nala dia ka jing pet yakini ki shows ma apo Netflix kom Sugar Rush kom kito ki hikai bon ha ki ek habaya dei bakini ki pastries te ngashat shet ki jing bam ngashat khari ki parlang bakin try te after that pre de kila ong go ahead then nga I ban test yaki par I mean ngashat sha then I ban test ki parlang then lada ka dan ka jing duna pre hai nga improve ya ka to and moreover ka ek ba booze bhaya nga halo kani ka kam ka ba penslur bhaya nga halo jang kani ka kam de ka limba ka jing shim participate janga ha kini ki sales event te bapanya da ka Shillong Fabulous Family Store I believe feel like hish phang to tenga shal ishim participate hang to nga shat ra kini ki jing bam and ki brio pre ki ro ek jing bam te ka boost shock kani ka confident janga ha ti kum no phila ban te la kam ya ka por kom tu de phi buon orders kan long ka
để khăn điat si kum chua phiyo mentang si la sha phiya pandap no le no te bun sin hi kum kita ki jat orders rung I kham kyar kum ni thu ha e phi dada kala bun plak orders te kum ki bring inum la hi ma ban pandap ha ndre ya ki orders pre ki bangila tip ngila don lupa ya ki orders ba kat ta tarik ni don kam kat ta tali te ha katu ko por pre time management kum banga ang na ning kong rung ya ha ban bu ya katu ma khamat na but ban prioritize kinu ki jing bam ki ba bun bashim por ban shen te kumi ki tu ngap shat shwaning kong ya ding sa shat iki bakham kham suki ban bakham kloy ban shat ki tu bring shat hadian te of course ban hab recruit ki manpower te manpower jonga pre ki de ki students hi hakapor kumno la danga bon ki orders te ki students hi ki bayarang ki jat jing bam appreciation ni shat le ki cakes ki kum kini ki pastries barok hat any pastries ni le lot related with baking can like not tang ki buns ki tu te ngam ju share hat cake so ma cakes ro ha initially wedding cakes hadian ngile birthday cakes ki customized cake personalized cake and yes I can like ngasko khalo ru ban ong ba ngalala ban penmi ka recipe jong la jong ma hala ha ka benta jong ki cake te ngalala ban penmi ula kadong cake ubade da local ingredients te den ngalala ban penmi jajo cake ro ubade da local ingredients ki cookies ngale kum uni yong ula kadong hadin ukrai kitu bro khai ngapenan kam ken an sok ko ru nga ka bapen shlor shushu yang haru kalong ba kajing job jonga ba ngashim benta ha ka first cake show shalong first cake show ka badan ba ka balong ha Port Street Central Library ikatu nga job ya wedding cake mo nga first prize te lamba jong cake u banga showcase ha tu ude ula kadong ken ha so tanan ha to phis ngo wa phi kajing lut ka khambon ni kajing jo nong ni kajing jo nong ka khambon ni kajing lut kata ka benta ma ngan shu thuk Khana pi khandiat la ne ka jingya lan ti jonga khandiat hapor banga sedang ke ni ka kam am ngas ko ka bun ka jing lot phi namar ba kum nimdei ma ki ki bala don lupa ka business main ma kum man shu ang na te ja yu ngi klat yala dia ma ngi shi bun sin hingi ki home bakers ngi shi klat ba ban ken ban ai jing Kenya ka por la jong ni ken ni pelut kat no ha kiwi ki benta ringim Kenya ka benta jong ka Jingtrei Shitom na jong te men shwa ngas ngo ho ngadu nang ba na mar ba ngakan ken ngaso kum banga di cake for free na mar at the end of the day ngaso ka jing yo but ka jing ka kam banga tray long kam ya ha te men ta ple kat banang ya ki snam kat banang ya ki por pra ngas ngo tho ken ba ka value jong arong ade ban hap ai jing ken ha ka to ka benta ka banga tray te ka ngas ngo ba menta pre ka profit kala long nganong kum ha ka liang hi ka shet ka tiu te profit I can say 40-50% fidang yo be ka profit lada fi nang ban shet la badada fi na ban nang ban kalam na ban build that relationship ma but ki brio but ki customers te kata hi ko we ngas mo ba ka jingyo nang kadan ha ban shlore phi ban srang ke li kam kumban shu ang ma haga tin pareng baking choose me I did not choose baking ma kata ka di ka jing shisha ba ngahi de ka brio ka bamju shet bamju tio he yang ro te ngalingo ro hi ba kadan ka por ma bang i ki jing ba mga shet ko mi ngalingo te namar ba I'm not from a baking background ndai kajing kan shoot yang ka baning kong do kadai na kalyang jo cousin sister janga iba kwa ban le kini ka business ban supply kini ki cookies mo ki protein cookies but ki protein bars ha ki gym so lamba jong i nga sas dang ban bake ha ka tu ka por tinga di nga bake di tang ki tu ki cakes ki ngam pat bake ra suki pada ka kalong ka tik ka man siam janga ba nga kwa ken ban nang ki turu so that's how I learned and that's how pada banga persang na ki YouTube na ki social media ki bangiyo kan Google lani na po ki kung ki shows ma bang ang feed na ki turo lamba jong ki turo ka kapan ayu show nga bangan persyang met ban le something different compare ban ki way ha kadai pipila man batay ka rukom trekam jong phi wet kum no phi kring mo kini ki nong thiet ha kumba nga shat ong ki students ma wa jela diru haka liang hi jong ka shet katio khamtam haka baking le consistency is the key so you always have to remember ba namar bikini ki debe haka liang ka thau ma ka jing thau so fin hab ban long full concentration hard work passion everything kito bro khat fin hab ban haka por ba fi bake fin hab ban pene jing mot ken te kum bang ang consistency kamot ba
Pimdai ban baklaro and you can menta ka taste jong fi kalong kum to ki brio ki bang ndai la shai fish ngo no ba na biang ki la bang ka taste no fi drop na ekato ka consistency. That is where it plays a vital role can hapa ka kam business jong fi. And presentation menta kasi hikaya ki students ru ek presentation because kumbangi yo imang in dapat je ki ering ipet syada ka khamat dai kan sorong sya kapa. So takadaw nga hikay ro yaki ba penitanat syada ka khamat filaktim ba ujing bam jang fi ubang kadang kam saban penitanat da filak penitanat ki bresh sen pet kumete ya ibang fi ibang hinga tharai ibang kay ko abam na ya kuntahi hat Di kum ki jing ba pisyan mo but kum no pi pendat kita ki jing kijing te kumun ong na mangi baseng hi dala dia na marhadu mentahi long khampat yo ka jing rap nanunuro te ka investment kadi ka way ka bangi ki business ma pangile business kuni entrepreneurs paki ang te ka investment kadi ka way ka bangas mo ba ni ka long ka jing ka ba kraw ha ngi ki bakers but kum ju ka way ngas mo ba ni duna plat kini ki dukan ki bede kini ki tiar baking ki ba ha ka dor ka ba ben kat ba hago hati pre ki bon te ka penlong na yangi ba ni haplet chru bo hati ru teng khat ban thiet kini ki tiar na mar ba rangi penan kam ki tiar na shani ki khamrem dor te ki ring khamri ram te long hang tap de long ka jenjar no yangi pa ban convince ki customer ba shimuni ukek na nga dala urem tikin obviously kin pet na way te ka taru ka de ko way ka jing te ban kring pa ki customers ngas ngo ba social media ma is the best tool na bantajangi ki bale business kumnia na marbala dangila ban post good content dangila ban pen iya ka kam jungi hadin ki customers ki one ki yo can te ka weiru ka ba yo ba bangala ha ban kringi ki customers ka de lamba jong ka jing shim bantajang ha ka sales events jong fabulous family store ngam la khlem da ai ka jing songo I kong na dia ibadi I organizer ken na mar lamba jong I ngala la shimpon ha ki customers bangala yo ru ha Di kum no pi ka laway jong ka ni ka kam bakery. Baking industry is growing ma. Haman la ka kanta, haman la ka minute, dan bet ba kwa ban celebrate. Te shisen ba ki kwa ban celebrate ki dan kam bet ma yo cake. Te kata ka de ka way ka ba nga tharai ba it's growing takadaw nga ro nga stick ya kani men siya nga Jingtrei ma haka way ka company but then nga na ka company because I see that ngala ban im sngi na kaniro ngala ban im jana kaniro so ka way ru hakalyang ba ya day pa de but ki students ma hakalyang jong ka service ba nga ay ki students bun ha na ki khana menta ki nang ban bake malumala da ka bapet pa YouTube and all te ka tu kam dan kam I confident ye ki ada kim I confident pre ki kalong kam no ki sange no shiteng lenti even lada ki dan ka tu ka passion ban bake no ki sange no te da ka ba ki wan pre hang ni ngai rap ru ye ki ban build that confident ma ban hikaya ki and ki recipes lada ki clean ki students ru ka recipes ki long ki ba sub ha ban follow kim pen jai tu ka way lada ka plat ka kam ni jai tu na hima tenga kam pen sok na ye ki nang ba da ka ba kis dang da ka basok kila ban kiyo pressure ka next level ban try pre ki recipes ki bakham kan Ki recipes pi le pi ne ki recipes jong ha tu ke ba penia phere ka baking jong pi ne ki way pan kabaya punya pair te ngas ko ba we concentrate on quality not quantity ma ngam sko I la dang yo khandet ru ka order tamba ka de bande bet ba shisen ba kala mi na kri jonga ki customers ki num pet sho kata ka de ko wai ka banga sko bangi don kam ha ban bu te ha ka banta pa de bet ka jing IG hikai pre ngas ko ba affordable price ka fees ka ba kham bakila ma bapli ki weiru bakin yo banta te kataru kadi ka wei ka jingdan kam ka ba ayu and mentane ki bon bha ki khana ki bakwa ban one ha kani ka training dei ngatharai kalat hangni ha poslang kadang duna te lamba kani pade kala plilat kini ki weiru ba la bon ro na ki students ki bala play ki bakery la jong ki bala asdang ban shet kum ha Christmas ning la yo ki message mana ki students miss la yo apotli cake miss la yo apotli cake so that is what makes us happy ruma te ladangila banyarap te belingi mirap ma ha nakalyang jo pi bale kasap ka kham long kong san bha ka don kam bha ha ka jingya lenti jonga ma ngan ong ba hoat ka sap ru phidan kam ndrei
ringkat kasap pre pidan kambha ya ka hard work te ka Jingtrei Shitom namar bakadan ro ka kentien ma haktin bhareng be ki ong hard work beat talent ma it beats talent ma te lada pidan ma kana ka kasam ndai phim sman lani phim kwa ban follow ya ka to kasap jong phi kamdan jing man toy te ka ngasngo ba tang kasap hi marwe kanam la ban ban kentio yanu ro ndai kasap ringkat bat ka Jingtrei Shitom ke ngasngo ba kita hi artli ki ya lang ringkat Thì con Mandy atau pisngo pio jing mentoi na kanira kam. Ka jing mentoi te lada fi wan hang ni ma da ka baburam fi wan hang ni fi hi kat ne ki students ngi dan te kam dei sho ka jing mentoi tang yang a shimet dei ka jing mentoi ya ki ver ki bawan hanga te ngas ngo ba ka kam la jong hi lada fi Jingtrei Shitom ka mangla ong mane ka ai pe ka jing mentoi anada pi kloi sa ban ai lang ya ki veru katani kanang yo jing mentoi shu te halor kita ke jing mentoi ni ting kumban shu ong na da ka bayarap ikiweru piyo jing mentoi te pingi hap ban kloi ru banyarap lang ikiwe tingi ngi shat dan kum ki charity ru ma charity sales ka bangi ki students bat mangahi ngi shat jing bam ngi die ki tu ki jing bam ka pisa bayo nang tu pre ngi rap shaki orphanage ngi kum last year Christmas ru ngi le ya ka pre-Christmas celebration baki Khana khun swet te kata kadi ka jing mentoi ka bamdei tang hakaliang jong ka pisa te kadi hakaliang jong ka mensiam hakaliang jong ka jinglang renyang ma jong ka brio hakaliang ka jing ai jong ngaru ekiwe bat ka jing ai jong ki students ru yang na ba masko khlem maki ngaru ngamdan hang ni an khlem manga maki kinumdan lang re hang ni so ha ai kalong kum ta kin masko ba ka jing mentoi te ka don ba lada di bamdan jing mentoi nganum iya kam Kadei. Thì con Mandy phi lạ ban ai kiến tiền ai mình xem mi kiwi bắt ki khôn Samla mo. Kembang ala ong ma lada fidan ka talent lada film Jingtrei Shitom kam mentoi te fin hab ban Jingtrei Shitom be yourself be positive ne fi ong kom no ne ma lada kum hakani ka kam nei ba fitre hakano ka business ru dei lada dan ba pok e fi ma lada dan ba kan tho e fi ne badan ba ong ani ke jong fi long kom tau ke ni kloi ha ban do men sim ndai ngim jide ken ban give up ma ya kata ngim jide ban give up fi di ban shim ya ka tu ka feedback always remember ba the feedback is precious ma namba ka tu ka feedback फिर बन परशंग बन शत भा बन खंपन कंतियों शो एक तो नंबर बा कि कस्टमर्स साइलेंट कस्टमर्स कि देखि कस्टमर्स की बन वन शो शफी नरे कस्टमर्स की बाय फीडबैक के देखि तो कि कस्टमर्स की बक्वा बन ये फी बन ग्रो रो तेंगा करमन nganget scam ro ba ka Jingtrei Shitom ga ko wei hadinan ta pade ban long ban humble ma you have to be humble te hakani hi ka kam am phi hap bet ban smauret namar ba fidil bat kiwe ki para bre to mam de ba fidil tang marwe te lada fidan ka tu ka jing sarong ka tu kam yalam ken shi she te ko we nga ko ban ong Jingtrei Shitom 3 minute follow your passion what num ai ba ki ba surround you feel any ki negative feedback can demotivate you feel always keep yourself motivated kan nga kata hi ko we te ya kani ka family jong ru kani ka baking ma ka kerteng jong ka bakery jong ka sweet sensation cakes and desserts te tang ba ya ka benta jong ka training pada ka bang ai ngi shikhat ka baking sweet sensation baking family ma ngi shikhat ka baking family number ba ngasmo ba iwei bawan hang ni ru ngia long bet kum ka we ka yang ka sam te do follow me ngan ong ko ma number ba ngi hab ban ya follow iwei te follow lang ban ya kantiu lang ma ban grow te kawai ru kiwei ki Khana ki ba pi pet ya kani pi kwa ban wan training phila ban get in touch but ngama phila ban yo ekani ga ji hikai shibun ki ji hikai tang ki ji hikai ban shat ru namar ngade babunya ha and of course with so much experience ma ha ka jing em kum ka jing long kan thai I have got so much experience ma personally halilani ha ka kamru we share all that can tingi share lang ka tu barok hoi kum ka we ka family